Blai step ipi baro ki paralok bat ki parabanget ki basngap ia gani ka kubor step hagani step ke bamanta. Hato pisngo thai, pisngo luai, pisngo ba phimdan bor ga jingim yang ini lech kaktin jong blai. Naga kitab jong Isaya klanong saupau kan khot ba arf khandai hadu lai phuwai. Ka Bible ka ong uai ka bor hag bisngo luai bat ha ubom dan bor upen roy ka bor. Wat ki samla kin sngo luai bat kin sngo thai bat ki rang samla kin kelon khot. Henry kita ki ba apkmi ya utrai kin penthamai bor kin her sejrong ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin om sngo thai kin yaj bat kin om sngo luai. Hani yu I ka beneng kong kaktin ka jong blai ka ong uai ka bor hai ki ba sngo luai. Paralog biit ublay bing syakri uday ublay baklo ben yarap yangi lagalong hakano no kapor bat hakano no kabenta habing sngo thai un pensai bor yangi habing sngo luat un ai bor yangi lese don up dang jong pie ke ni step piki ni jing thia rangkat kata ke jing sngo luat ke jing sngo thai bat ke jing sngo jlap ba phim sngo kwa shu wat ban lei eru namar ke e ba pie kan do ke jing em long yi pi be pin sngo thai be pin sngo luai ka khubor ba pha ga ni step ka long to kerman ba to ap khmi ha utrai bom ju sngo thai ne sngo luai une ka un ai bor ba un pen shai bor ya ga jing im ka jong pi wat nam du jing kerman hanrei to kerman ba to ap khmi ha utrai shisha ka utrai un ai bor yi pi be pi la ban ya lang ba ya ka ni sngi Nata ka ba RUE ka Bible ka ong ha ubom don bor open roy ka bor. Lese don na pedang jong pi sngaw ila de ubom don bor eru. Pidon ka tagajing sngaw sha job ha baro kiliang. Penban hane ka step ka kubor ba pha ka long pai show try ubolong utolong jing ka bor. Habing ipuleh ka kitab Sam UI. Kibabon kinong ruai Sam kirwai shapang ublay. Ban ong ba utrai ulong ka bor janga utrai ulong ka jimpen janga de shisha utrai ken ulong ka bor uneken un penroy ka bor jong pi wat hade ka step ru habe pidon ya ka tagi jing sngaw ba phim sngaw don bor eru ka jing jong pi pai shu trai ni ka step tuai ya ka jing penshai bor ka jong ublay ha ga ni ka step kan mau ka jing bom don bor kam dai stia ka jing ka dai nginang na ban ap khmi ha utrai ladang nginang ban ap khmi ha utrai un pen thamai bor ban ka jing ka jongi hanre ladang nang ban ap khmi ha utrai ladang nang ban kerman ha utrai ngin yaisa kita gi bom don bor ngin yaisa kita gi sha job ha ka jing ka jongi hagat khot ka balai pau ka ong wat ki samla kin snuluat bat kin sngu thai bat ki rang samla kin kelon khot kani ka kran ye kita ki ba shania ka bola de na ka dau kim la ban yang ki kelon khot ong ka tin ka chong play kom ta ka chicken tu ka long tong in shania ka bola de re tong in shania bing ap khmi tang ha utrai ulong ka bor ka jonga bat jong pi uneken unyara bat un pen bor yangi bangila ban ya lang bai gani ka sngi bat habaro kirta ka jing im ka jongi hakaba ngin mare ban ngin om sngo thai ngin ya ban ngin om sngo lat bat bangila ban her sejrong kita tap nyang kum ki pukni hadu bing sham bat utrai kanda ka jing khot e he step yangi wei baro tongin kerman bat tongin ap khmi ha utrai compare ka kumnong imat ngi sham ka jing im ka jongi rengi idon kam bat sngo tho ba ban tep utrai bom ju sngo thai utrai bom ju sngo luat uneken un ai bor ha kita ki ba sngo luat wat hita ki bom don bor un pen roy ka bor ang ka tin ka jong play kam ta ni ka step tonginam underestimate ila de re tongin pa show ni play ba crowd bor un pen shai bor un pen thamai bor ye ka gm ka jong pi ha ka ni ka step lekman ye ni kasngi bor ko wai kamilan ti ka bor ka jong try nang yai na ka bor na ka jing job sha ka jing job ha ka kalteng jisu amen